Pertengah jong ari pai baskem ngor ngabat kubu Vice President joka Ribhoi NSUI district the ke unit ke jungi the ka unit ke jungi hang dia po Ribhoi ka de ka wei na ki unit ka baklan ba hang nia po ka NSUI Meghalaya jungi bat ngidon ki members kumba sispa tam hendrai ngidang yele ikini ki enrollment but lagum no ngidon ki members hang di hapo Ribhoi jungi lagum no ru hapo hikimba si hajar tam yai hendrai pat ngimpoi perkhat bagani ka sngi kan manja haga jingem ke jongi ngide ki brio ki ba nga simet ngapuram ya ka Congress Party bat ngidon ru ki jing ya ka Congress Party nadu menswa de halor jong kata ka nong rim baka Congress Party ru ka yang ngi join sya ka Congress Party ta kinong rim jong ka ban train na mata uduk sup ban ompet silang khmat ya ki wei la kalong yo barit ni bakra ban ai ya ka jingsak rihok na mata ki ba baro de halor jong kita kinong rim ki bangaru nga join sya ka Congress Party lingba ka NSUI ka jongi Henry Pause hadian jong kita ki jinga tre stom ki jongi kom ka NSUI Ribhoi unit akte lambat ka state leadership hadian ki jing tre stom ki ba harukom ngi sya ya ka sngi ni sya uslap upria Henry pat kom ka ni kawan ja hangi ki badai tangkom ki samna puli ki badon ni kata kathong daman syakri hok batman syakri ki patba laudok usuk haka jingla ibarit ijongi kum kita ki bangkot kita ki student leader haka district pada ka state ke jongi halor kini ki jingja ki babun rukam ki ba ka jinglong jiman menta jong Congress Party ngimban se bade ringkang no swana ni ka jhat Titanic ka belajan ngam nomor i kumba ka Congress Party menta lah state nah po central leadership kim don ya ki maji ki babyang banyak ya kaleng jong Congress Party kumta ngarung open benah ya si banga ngal resign no ku vice president jong NSUI Ribhoi baru kum primary membership na ka Congress Party habang ini ngiyoi ya gini ki jingja jinglong jingman na ka sngi sya ka sngi idap lagi jing sngo pisaman sim ka jingli awan sim ba ikumba kani ka Congress Party kam dei syuk kum ka Congress Party kepada hakipor ki bamenswa na nado na po ibaret hadu ka ba hajrong kala hiarlot ki babun ki leaders ki lami deki national leaders ki deki samla ki barangba kuman Sujarno kumia Jodi Raditya Sandhya kum Jiten Prasad na po UP Sushmita Dev na po Assam nang ne na po Meghalaya jongi ki babun Bajo Slingdo Sir Himalaya Shampliang ki jong Dr. Mukul Sangma barki babun ki wei ki bra kita ki tanya big leaders jong state ke jongi kan poi kat kan ni ka pot na mata bamaki barok ki hapan design no na ka Congress Party kedai ke ka bangi simla kmi lenti hendrai pat ka dei ru kana sngo baka dei ka rai ka babyang na mata mentoi le yu bangi don akan lieng o maji kim byang yo ngi sungam jelop siteng doriau ngi ngimpat kwa ngi kwa bani stray pat syakri hok na mata pat ba jongar state ka jongi